Kajing persang jong Meghalaya Tourism Development Council haringkat bat ka Sustainable Transport and Efficient Mobility Society STEMS banpen kamay no daki bus na kabanta ban kit ya kinong jong kai perthai ki jaka baper po ka jilla ya ka bakala don ru kajing penbana balas dang na do ka arpu artrek jillio arja arpu saw kala penlongi ka seng all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ban let ikendo yo director katanat tourism ban panjing shai halor kani kaman Hakani ka jingi kendo kani ka seng kala late ru ban pen sngowi ki jing e ki bagi nongnya kali turis ki ba kamay na shilong shagoti ki kendo na kapor shakapor baraka arpusaw tari ujilio arja arpusaw kani ka association kala yo ban kendo yo director katanat tourism ka jilla uba Cyril V Dingdo Hadian ka jing yo bani kendo bot uhe officer jong katanat tourism habakran sikilat pathai kubor na kalyang president uba Ricaldinos Doling ulaong ban na kalyang u director ula ai ka jing pensai kabala penhon ya katika seng bot ban ya thu baka seng kala kran halor kamat jong jing yo urung ker thlap ki kali kamai ki ban nasabar jella ya kabala khata shibon ya ka kamai ka ji jong ki bot ong badai ban don da ki policy ki ban la ban khang ya kini nilap ishibun ki jing e ki bangi syam kum kinongnya kali tingi iba ni pensai si iba galong kali kawai gelanti ka bangi kwa ya iba in khang no e to boston ti i na kalyang jungi ong ini ba kani gadi tang si sin stio bali fidon jik e nam ta kata ti to ngiru ngila ya kan sibun halor ka boston tingi ong to ngila kali bali pat fin kam de giju di bos di bos ki MTC ki ba bujuk lek na ko pos ko wi pori turis ki bon jungok kai hang ni ka jela jungi te halor kata yang ba kilat sniu adin kilat sniu ni pendan kam no itu bos skul ke gi stem gi ong ni request ngiru dagang bala ngin shule rakani quality ni ai tang sin stio ban ben kamai ki menyelam turis lai pungut e ki bring tingi ngila na kalian ka all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association lengkat porok ki terbal ki ber rakani ka association ni kwa ba in pesutu ni pensai sipi ba ni nim dan shu ban khang ni ki bos stem ni shu ong bai to kan biang bai kata sing wi go association hotom ka su dei ki kali ki wan na bahar jala ada ben pendung no khamta mi kali kamai ada ben pendung no pa ISBT ka ISBT pek kalong kumne kumbang nila adep kren ke minister hakiri ki benai kisnem bil adep arjar fly yang pa katu ko dei jong ki bos tingi mla ban ong ban perungi kaliren tu te wa adu mentaru nginang ubu i ke jing ka jing e yang ki driver ba kumnungin le ban nginang thaulat kum ki driver tourist taxi kumnungin thaulat ban yo ban pen bak nyo perungi kali hang tu te wat ngi kali jing mut ni si viding do mai director jong tourism tu yo ngampat la ban yo jing mut to kata bentar ngimpat la hi ban yo bentar kumnungin le nam ta kata ka ketika ISBT ke pedana Pemuyong ngimpak la ban yo kumnungin le ngimpak yo karai ko piang kampak penhun hi yang kita tengah kerpat hiru bahang ni kapor ba lembai tourist minister tourism minister badan brom jengi ba poling bro ba inyo sko inyo kenya kene ke jengut ke jengnam jengi ka ba ni na ka wai pos ko por kila shurun kredhap ba de kini kali panabar te tang kata hi ke bang ko nang ba inle no da ka ba kiat in ai penhun lem no yang iki try jela ke kita ba kali kamai hangi ko jela chung hatu ko jigrung khasat ni kali banama kali kamai le hatu kam kata pade kamai ke ji jogi kala kata shibun e kata te gadi hispa na kispa persen kala kata shibun e wat hapreng jongi ki drabal ni dan kumba imat kina don kumba pra hajar mut ki kali ki ba kamai turis ki ba kamai be asam goti bat khamtam hukum ni ki poli bawan ki turis ki dan be ki benta ki ba ni yo ban ra ki turis banyalam kai ki jaka ki spot jongi iya kini ngelak kren la bun sin ya ka sorkaru ba ka daga sngobhar ko golong bala kin khang no i kali bana ba banu melam ekspon ndai ngelak de kren ki min subsnem ru arjar apply haka apply trik bor kindu i minister tourism minister ba polling do ba inle le no khndiat ki policy ni sna an khndiat te iya kini ke benta ngem kwa shu banyak keren mata kalau bangin ajing kenjwa mo ong ni director tourism di ba civil do bangin ajing kenjwa kali te kin sa thawla thalunti ban yarap yengi kejik su penhun yengi kalau ba director mentan ila penhun sibun e yengi halor kitu kimat lai teli kimat ki bai ong ba ki information center nang taina po Guwahati airport bat kawai kalau ba in court yengi ban ai training kumno bangin long standard kum driver no ndai bangin long thurmur hakanya kali bat kabalai kalau ba ong ba ai kejing ken le singila hadin mingila ai ta gijing kenjo kali bawan na bar state haman ki spot jung ngin bu ki bre jungi baki nyo ya ta gijing kenjo te kali hakini kita yo hi mentang nyo ai jing kenjo ni director tengin salak ban yo ya ka result ka babha ya ki travel tourist taxi pero ki badan hangi ke shillong ki bakamai hi ki baju kora ki tourist na ko ki post se ki jaka jong ka jong protai jong jala jong
Nalor kata ulapan paru ke jing sngohun. Ya keba nakal yang direktor katana tourism ulapan tip syaki ban nakal yang kasorkar kan sebut no da ke information center ha Guwahati airport keban ailat yaki bakamai na jela ban kit hi yaki nong wan jungok kai perthai. Nalor ban ai training ru yaki nong nya kali kamai bat ban wat kilat kilenti ban khang yaki kali ki bawan na sabar. Takeaway ke jing penhun yang iki kum ki driver mau berok banyak turis taksi kalau betang ni kawai kalau ba iong ba inchna no ke information kawai ke information center ke badan airport Guwahati bain ai yang ni ban ki jing yaki nomor phone ban nginyo ban ra hi mangi ki turis bon jungok kai sen ke jela jungi kata kawai bat sakawai kalau ba iong ru sakawai ke ar dei iong ba in thok sti singi bangin ai training kumnu ban training bahai kita terus nomor bun kiba bakalah ka yalam kai terus dan kiba la nalai ha di rumah kapok kali ka don kum kita mo kijing bakalah jing long travel te ila ong ba in ai training kini ki banai kini kita yo den artio la bu ya kata kajing pular yang iru bat ka balai ka dei ka ba iong ba yang i ba iong ba ngin yo ban ai ya kijing jim tho ya kijing ken jong kali bawan na bar dong state kat no kidan ti iong ini balaro long ka bala akini ka tayo mental ni ka tayo banwan ba jong ka tayo bengkong ba ar jong ka tayo banwan singi bengkong ni ba ar fila banwan ra engi ya kijing ken jong kali kenang bengin la ban ai ka jing ken ban ngin la ban ya khang no itu kali ban ba ya ai ba long yong ban la ban khang in ai cho kijing ken in sorbe kumnu ngin le ban yo ya rap engi double twist taxation Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai ki ration jong menta ubnai. Hoi ta. Ba ukau iu unia. Kong undi udai kau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde ubabha. Kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunasnam mat ka jingbria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jiga dei kumno. Yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ke jajingpa ka sorkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam. Kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai. Nang ni kong nagani ka daw ka sorkar kalapan mi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka banta upaj ba. Ka sorkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata ka daw patang da uni ujaj khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhau 45. Ba fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.